temen ya di kamsai jai mong. Temen ko pa mian eh. Yang hana hab mudu ya u MLA sungi. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino memang ah. Abang alim tak lah post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर की झांकी सलामी मंच के सामने यहाँ के कृषि उत्पाद दुनिया भर में अपनी पहचान बना रहे हैं। यहाँ जीआई टैग प्राप्त 3 ऐसे उत्पादों को देखा जा सकता है जो किसानों का जीवन बदल रहे हैं। मणिपुर की मिर्च, चावल और संतरे की प्राचीन किस्म। Hak jing rakhe yak Republic Day hanong ba Delhi ke Manipur ke deka wei ni ki jala na ni ka than stay la mingi ke blej ni simbantalang balban pin ir tablu ke blasna panwan dur hak dur jong ka jingyalong ye tali jong baro ki jet bin re ho ka ni ka jala ndai hak ni ka ju ka sngi ka mi ki jing jia bas ngausi a Manipur hak ba bon tali ki Ïing Trep hak ki jakarep jong ki Kuki ha songlung la cha Thang Pluh hadu mata ampala ban yo jingkhen ya ka jingjulor rek sarkar la pha sipai ba thobi ka sam rifle bakin lech sakani jaka ban lomi jingtep ki bania kham hadien ka wei ni seng Lehnoh Naga ka seleng rong United Front la kam ba ka de maka ka bale ikani kam bat la keno bagini ki Ïing Trep bat ki Ïing breu ki de bla pandan kam de ki breu ki brep be anyu popi kani seng Lehnoh ka ba khlan bha tameng long noni ba kang pok pi kalakam baka day jaka jong ki seleng rong Naga bat kam sha bana ka jaka jong ki pen mi drugs kani jingjia ka Sdang man pen Khih Biang ke Manipur ha ba kila dan ki seng jong ki Kuki bla barngam man pakhang snong kan Manipur ka dan jing sensyar president mantal jan sis nam kan thi nandu bla pen mana da sensyar president ho rampang arjar apsan kata ars nam ei hading jing kan art ke bajur ke bla dan hadu ars pa gutam ki breu ki blayap bada ki pho jar gut ki la phet snong no bat hadin ba kami jing kan art jamang arjar fly hapring jet bin reu Kuki zo bat ki meitei ka sarkar ka persangka bala ban penbit no iki kan rum kan ram bat ban wanra no da ka sarkar ka baskem mas syar Manipur nda ki Lehnoh Kuki bat ki MLA ki blen jet bin reu Kuki kidawa bade ban aibit da union territory haki jaka basak ki Kuki lemkum ta kinum Trep nyakran ni ai bak sarkar Naga